Ukurtang joko Voice of the People Party VP na nong spung soyong constituency uba ban perkat nongrang ula pendep ikjing tap kerteng mentakalai pautri kelalangkot ha office DC East Khasihil Shillong kum ukurtang banya aireng hak election MDC ke Bansalong hak arpoi trik rempang hawa keren siklat pathai kubor hadin beladap matap kerteng nakiliang ba ban perkat kertong joko VP ula penpau bakum ke parti kalajit ya uban long ukurtong jong kata constituency unmi banyakun halor kimat ki baka parti kelapen mi syu ulaong haba phai ha constituency jong ulaong baka jingya kun ya kene election omban perkhat tang constituency Henry habalong nong mi khmat she district council habat kitlang ya khya kasyon jong ka jela barok away namalada ka jela kangam ka jela barok away kan ngamlang Nakaliang jongka parti kelapan kre shibun ki matrikam nak mentah ke bedai bat ka district council. Kejung sya ki don shibun ki matrikam ke parti kelapan kre habedai bat ka manifesto ke jongka. Di hakini ki kindiat ski kemot ba kinsa penmi ikini ki manifesto jongka parti. Hoi kata tu jumlah ban len bang ha ban yaj bet kat kum ka matrikam jongka parti. Ini pagi jing IJP na hendak konstitusi le jong. Baru saja. Ya konstitusi kilometer parti. Ya bi keren bat ka konstitusi ka jonga ma nang ni na RPR nang spong soyong konstitusi tang ka wei ka mang kwa ban pensyai hakani ko por ba ngim dai ban ong ban pet tang ha ka constituency centric ni ha ban pedru ya ka state centric kebomot ka de ki issue jong ka judge ben riu lada ka judge ka issue jong ka judge ben riu kamot ka constituency ka issue jong ka constituency ru kan ngamlang pi lada ka ngam ka issue ka bomot state centric ka de kita ka issue jong ka jelahi bro kawai lada ka ngam ka ne ka issue jong ka jelahi kamot ka ki mat ki issue ki jengta jong ka constituency ru ki la ban ngamlang kata ka de ka bangam kwa ban pet tang ha ka constituency centric hendring ya ban pet ru hadu ka state centric kata ka de ka jingmi shakmat bang ya kon ya ka election MDC